hari jing dum man sim ka kmen ha ba dan ka jing su langi sham hari jing shai man sim ka tiao ha bam dan ka jing su ha prthei om dan jing su wala ngi wa kala sao dong jong ka dei tang ka jing trei mi nan shakala we kan lam ya pi ya nga ha sla prthei la da klam gi jing e kum nong in nang ban pen kre gi jing kan ju kum gi sha gi ba thar what do jing kar men ya la jing mut to pen ya ha sla prthei la da klam gi jing e kum nong in nang ban pen kre gi jing kan ju kum gi sha gi ba thar what do jing kar men ya la jing mut to pen ya tăng là đang nghi cười bên yên nhà lệ lại nghi sâm hari jing dum man sim ka kmen ha ba dan ka jing su lại nghi sâm hari jing shai man sim ka tiao ha bam dan ka jing su ha sla per thei la da klam nghi jing e kum no ngin nang ban pen kre jing kan ju ki sha ki ba thar what do jing kar man ya la jing mut to pen ya ha sla per thei la da klam ki jing e kum nang in nang ban pen kre ki jing kan ju kum ki sha ki ba thar what do jing kar man ya la jing mut to pen ya Shaki bata, what do you think, man? Yala jingma.